Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Hakane ka por ka bamanta ngakum working president jong ka RBOF Central Body hakarteng hi jong ka sang barakawai ni panpau ya ka ching sosi ka bakrau halor ka ching klatno jong imahe Dr. Dedi Lepang nakane ka slap thei men hadin bangio jintip ba imahe dan syu ngidu ka mensim ka bakrau hakane kathem kadong ribho jungi khamtam ya kame Meghalaya state brokawai hawidei batkane kajing ino jong mahe kajing pang kabal adap kato kat nisnam hakajing long tumen jong i bat ila kot karta kabahendriu hak bakhandai phendriu snam karta ha kaba mai ila yalam kum unong yalam bakrau tam hapo kari kasi jengkia jungi khamtam ya kadong ribho brokawai ni panpau ya ka jino senyang jong umahe kabangim la syu banyo khamtam ya ka them ka dong ribhoi bai jongi kumjuru ya ka state orokawai kari kasi jengkia ngimla ban panpau ka jing sosi thang ka ba mahe ha kata kapor hausnam chejar khandai spa nyo khandai dei mai iwei i rangba ibadon bentalang ban form ya kaseng Ribhoi Youth Federation RBOF hadu menta kasni kaba mahe ila klatno nakane kaslak partai kaseng jongi ru kaladap sau hundrus nem karta kaba so tenat hakawai kalian shwa mahe in ino nakane kaslak partai ba ka RBOF Ribhoi Youth Federation kalayo ban snai ka office ba umahe ha kan nyo terik ujuliu arajar arkusau ilayo ban pli ban kapribon da ka ktila jong ya ka office ba hedu jong kasang RBF kubadon hasaiden Henry ni kwa kajilong breu ba imahe ngi na sod benut ba imahe i ino ingi Henry ngimla thau parkai kasong hau penrat banajrong balaburenti ya kalong renyang kaman renyang jong imahe ha kaju kebenta na kaleng jong kaseng ngi panpau kajin sosi ha kaju ru kapor ngi pha ya kajin sulem sha kibahinya sem jong imahe khamtam ya inya an emitis bla ki khun kikti jong imahe ki kan jong imahe ki persa jong kimahe ki kini jong kimahe bat paro kimnya sem jong imahe ba ai ba ngin shane akakti jong ublei manajrong ngin duai ha upenrat manajrong ba un ai ka jinjat hait bam jukut ha ka met ka mesim jong imhe ai mehe in poi sebeneng ha ka jinsuk in poi sebeneng ha kata ka syuki ha ta ka jaka ka ba ublei try kan rat ulabu i bat ka mesim jong i kan song jat hait ha ka hima beneng ba uji sukres ulabu na mata jong i ha ka ju ka benta ni pha siking ngesem kalong ba ai bau blei try kan rat unang karku kardo ya kibing sempar haj ba hakane ka por ka cinsupsi ka umat kampung bekimi ba utrai kan rat un pentengannya ki un ai kalat klenti jongki balasai sisgi kinyalong kawai kinya teli wat lada imahe indan su nakane ka slak partai ai ba kane ka condolence message jong karpe of sha bainya sam jong mahe kan long kawai na ka banta ka bakar vef ka dan bentalang hak kacing no jong mahe khamtam mahe ide foundation ibadan batalang benseng ya ka RBOF ka bakhadu khatwai ngaso ban ai kajing khublei ya baro bapait ya kane ka channel ka ba ngikren mata nakaliang jong ka RBOF ba baro ngin burom yo mahe kum ukpa jong kadong ribhoi kum mahe ngimyo syu kawai ka bakon santam ngihap ban sim ya kajin kli kum kinang yalam ngide ban but kanuksa kum ba imahe ila hikai ha kapor ke baladap ai ba ublei trai kenrat unang karku yangi baro kinang yalam bangin but kanuksa jok mahe kumju mahe unang the susu kicing karku ki banajrong khamtam ya kinang yalam jong ka Ribhoi Youth Federation ba kinang la bentri da kapor jong ka jinang ka stat kabor jong ka jingit ai paiba
unang la susu ban chania ban ai kajin trelang kham tamru ya ki political party baper la kadai ka ruling party lane opposition party ba kanang la susu ban panyai ki kam ki babha na ka bata karoi ka pal jong kari kasi batin tia kinbut kaduksa jong i mahe lechsuk mahe khub le sibut